Nga ai khublei ïa phi sa shisien pat ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 6. Ka kyntien kaba ong, U Jisu u la ïathuh ha u, Nga uba long kata ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don uba wan na U Kpa hynrei tang da nga. U Jisu Khrist u la kren ïa ki kyntien sha u Thomas. Haba u Thomas u la kylli jingkylli ïa U Jisu, Shaei ngin leit, ngim tip. Hashwa jong kane U Jisu Khrist u la ong ïa ki kyntien, Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Ha ka ïing U Kpa jong nga don bun ki pulit shongneh. Lymda kumta nga la ïathuh ha phi, naba ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Ynda nga la leit noh bad nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat bad ngan shimti ïa phi ha lade hi, ba ha kaba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. U Jisu Khrist u la ïathuh lypa, kata ka long ba ka don ka jaka kaba ngin pynlut ïa ka bymjukut, kaba u la pynkhreh kyrpang na ka bynta jong kita kiba ngeit ha u. Na ka bynta jong ngi baroh kiba la ngeit ha U Jisu, ngi dei ban kynmaw, kata ka long ba ngim dei ban khuslai ha ka dohnud. Ngi donkam tang ban shu ngeit ha U Blei. Ka jingim ha kane ka pyrthei ka long kaba pyndap da ka jingkhuslai kiba bun jait. Ngi khuslai kiba bun ki jingïashem ha ka jingim, ki jingjia sawdong ka jong ngi, bad kumta ter ter. Hynrei U Jisu Khrist u pynkynmaw ïa nga bad ïa phi ba ka jingim ha kane ka pyrthei ka long tang shipor. Hynrei ka jingim ha kata kawei pat ka jaka kaba U Jisu u la pynkhreh ka long sha ki bymjukut. Bad kumno ba ngin lah ban poi sha kata ka jaka? Ngi lah ban poi sha kata ka jaka lyngba U Jisu Khrist hi. U Jisu u ong, Nga nga long ka lynti, ka lynti sha U Kpa. Lada ngi kwah ban leit sha U Blei U Kpa, ban don ha ka jaka kaba u la pynkhreh na ka bynta jong ngi, ngi hap ban leit lyngba U Jisu Khrist. Ngim lah ban leit da kawei pat ka lynti ban poi sha U Kpa. Te kane ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. Bad U Jisu Khrist u ong, Ynda nga la leit, nga la pynkhreh ka jaka na ka bynta jong phi. Bad haba U Jisu Khrist un sa wan pat ban shaw ïa ngi, u la ong ïa kane ka kyntien, Ha kaba don ma nga, phi ruh phi lah ban don. Kata ka long kaei kaei kaba pynkmen eh ïa ka jingim ka jong ngi haba ngi pyrkhat shaphang ka jingïadei bad U Blei. Hooid, mynta ngi don ïa ka jingngeit ba U Blei u long ryngkat bad ngi. Hynrei ngim pat lah ban ïohi ïa u da kane ka khmat doh. Ngi lah ïa ka ban ïohi da ka khmat jong ka jingngeit ba U Jisu u long ryngkat bad ngi. Hynrei ha kata ka sngi ngin ïohi ïa u kumba u long. Bad ha kata ka sngi ïa kaba un sa wan shaw noh ïa ngi, ngin long ryngkat bad u junom. Te ha kane ka sngi ngi donkam ban pynkynmaw ïa lade ba ngim dei ban khuslai, namar kane ka long tang ka jingïaid lynti. Ka jingim ha ka pyrthei ka dei ka jingïaid lynti ha kaba yn tynjuh bad phrang ïa ka jingngeit ka jong ngi. Kaei kaba ngi donkam ïa ka ban leh hapdeng jong kane ka jingïaid lynti? Ngi donkam ban ïatrei ryngkat bad ka jingshna dur, ka jingpynwan dur ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi, khnang ba ha kawei ka sngi, ynda U Trai Jisu u la wan shaw ïa ngi, ngin long kein kiba la khreh ban ïashem bad u, bad ban don ruh bad u sha ki bymjukut. Te to U Blei ha kane ka sngi un ai bor ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin pynkhreh ïa lade ban ïashem bad U Trai. Lada ngi la ngeit ïa U Trai Jisu ha ka dohnud jong ngi, ngi donkam sa ka ban nang ïai pynkhreh, ban pynjanai ïa la ka jong ka jingngeit ban ïashem bad U Trai. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi. Bad wat nym klet ruh, U Blei u ïeit ïa phi, kumba phi long. Amen.